Ka buram ka jing peran buram ka jingu bat ka jingero eu try ublay jungi sai sen pat so aka jing kublay step ya pi baro para bangai ki basngap ya ni khobor step lingba jong ni ka program one bar mani jong good news tv ublay ula kar khu yingi kumta runga wan ai ka jing kublay nam ta ka step of high pi baro ha kerteng ni try Jesus Christ unong pen em bat unong suspa ujongi sauruba pen pau si simpat ya jing songu na ka banta kinong yalam kinong kit kam jong jing sang samla ka bisnat set mi kibrai don ya ka jing yu i jingai bandon ya ka kum ka program banyo ban persngeu ban persawa ya gospel lengba jong ni ka channel ublay un kurku yengi hani step ka banta kwa bangin ya ka jing ya puson na ka banta kabangang la ai ka kerteng bong ka jing yo thia ubanget ka bala pensyong nong rim na ka kitab proverb kala nong ban riu bakat khot ka saw bong wat ai thia ya lagi khmat lemne ka jing sam thia ya lagi irman utrai ti uong ngi to sharai bat to duai ba phinam le chak jing pensyoy Matthias arpun riu sawwe apostol Paul uong duai klem da put iwe tesalni lenong san ka khot khat nyau kum ki banget ni lamo bania sharai badwai klem da put hanga hi nget bangilong hi kum kini ki senran baningkong yung trai yo thia wat habangila dai bandon ka jing duai bania kersan ya kam ko jong trai kum nung yo thia kum ki banget ngala ju perkhat ya kini ka benta bat habang apet ning kong ngayu i ka jing yo thia jong Eutychus hatu ngiru ngiyo thia ko mu Eutychus ni pule kitab kikam apostol kal nang arpeu ko khot bakhandai bat ya kani ka benta nga perkhat berngas banga khot ya kani ben ong ka jing yo thia ki Kristan ki basyus ngohun u Eutychus udah samla bodon ha ka balang udon ru ha ka jing senglang bat udah syong ru ha ka jing khangit ula dai ban pej mat ha ha jing be kal air la ban ong kal air kriat ni kal air pengat ru ak permit kumta henry ula yo thia penban kawai ka jing sisha bat ka jing long Eutychus kalong bangila ni bala ula don ha jing sengru henry umlong aktif pat ha jing sikri kane kamaham yanga bat yang ilang baro balda ngiru ngisulong Kristan ki basohun ban susyong klem dai simen talang hikam jong jing sikri ngi sulong pasif kala ban kan oy ngi ban yo thia wat ha jing be kil air pengat jong men se makhoi ka kham so triem lada kan lam ngi shadu ka jing hap kum usamla Eutychus tu nama kata ngin yo i la de bangin am ailat bangin long kumta henry bangin pen bun kamel de haga kam ka jong trai ka wei pat unong yo thia bat uta udah jona ngakali yo le se hatu ngaru ngan yo thia aku mu jona kani hang ni ngyo i ha kitab jona kalanong meningkong ni habanga khot ya kani bagade ka jing yo thia u Kristan bo phetno na ka jingkit kli u jona la dai nong thu lupa try lo penon kam yu bat lo khot yu bun lech banyalam sha kini ki briu ki ba ula i kerpang la yo i jim paman ka jong ki briu ba syong ha kini ka nong ba ani ni be jona syam la pen kongu elde henry upet no u i no ya kata kam ku ya kata cingkit klik ka jong kumunong itu lupa ula pet no bola i no anda do lech no da ka ling sha tarsis ula dan hat try jo ka ling ha kata por hak bayak hak durio kadon ka cingki phalo bat ka jing len shop jong ka eryong hata ka bajur hata ka por kat hak ta ka jing penki jong ta ka eryong hak ba wat ki riuling hi kila shep tiang henry jona pat uyo thia kanjai sngo sothu tip ya kita ki jing paro mar bula kier bula phet no ta ula uru tip shu ya kita ki jing ba ki kando ki nong le jing le ki bala don lang ta ka ling ka don ka jing ka jing shep ting hare ma u yo thia
lengai yang ta bat nama kata kaniru ka khot yangi bangi kom ki bangai ki jong trai ngim dei bangin pet na ka jing kit klik ka jongi ladau trai la khot yangi bangin ula IT yangi ya kana no ka kam na kam ta ka kam ko chu nam ta ka balang ka chu tungin long nam ta ki balak loi ban shim ya ta ka jing kit klik namar ladangi othia kum jona ngi barok nganget ngitip ke ig bala jayu jona kat hadu balhaban bread no u shabar na ta ka lieng ban ngam shepo duriao bat ban sha ngui how doka ho da jing snei ka jong blei chunau dang yo ya ka lat ban kalak bamut ei batep yo le se la da yanga ba di phil dangi phet no na ka jing kit kli ya ka kam jong trai yo le se la da la bread no yangi ngim yo ya ka lat ban kalak bamut bat ngin jot no junom namar kata tungin pet yela de ngin yet yel de nginom ailat bagata ka jing yo thia kan wan hangi da ka ba ngi shim me ka jingkit klik pura nam ta ka kam mo trai ka ba lo pensiat hangi sawei pat unong yo thia ka ba pen perkhat bat kita udah Samson bang yo pule hakikat kinang bisyar kala nong bakat rio bebun kit khot ki boleh thu yang tu bat kerpang bangilap ka lenong bakat kendai jong kane kitab nong bisyar lenong bakat rio kabalaya thu ingi spang ka jing yothia Samson hagi kho siu jong ka tilela bat nang ta kani ngas ngoban ai en ka jing yothia Samson kadai ka jing yothia jong ki Kristan ki beklet yala ka kamram Samson udai nong bisyar jong ki Israel nasar jong blei briu baklany bedan bor wa blei la ai ka bor bakerpang ban le ki kam ki bakrau ula dai ban don halaka kam bat ban pendep ya kamram kumunong bisyar unong ya da yu padlang jong trai henry ula kensting ya la ka benta bat klet ya la ka kamram ula le thia ban chengai sakarina wei hapdeng kinong syun jong uhi habangi klet ya la ka kamram ngin long ru kum kiban sya pen shoy how nong pen shoy Samson ru ula klet ya la ka kamram ula ino anda bula pet ngai bat namar kataru ula sya pen shoy bula yo ben man ya ka dur ke jing bhabriu jing bhadur jong ka telila klet lut par wat ya ka hukum ka jong blei kum juru habangi pet na ka kamram ngi kan mau yu akan la shem yo thia mangia pule kitab Joshua kalau nong khat nyo kalau nong ban nyo wa akan komushipai jong Israel wa de ban let yele kasnong Jericho Henry ula klet ya kata kamram komushipai ula klet ya hukum kepala ai badla kompet badla yo syapan shoy bantu ia kita ketiar kiba koridor nangta ya ke balam maham pa dei ban le kumta kalau walam ya kecing jot ya kecing penjot ya kecing im kajong akan hi kat hadu bolo syalan temau dei tang ma umur we rega ying kesem kajong uhi para ko we im sol bang ya pule kitab beningkong Samuel kal nong bakatsan kumnu bala pha ya bun lej ban penjot no thiau ya ki Amalek uniru ula klet ya la kajong kamram kajong ban long nong penjot banong sipai jong blei Henry ula pek pen ban sya kita ki jing itanat ki jong ki Amalek ula shimnya kita ki bal kambha ula ripen em ki blang baki ilang brot baki masi ki ba kam sngai da ka ba ong ho Samuel bakin long nakam ta ka jing nya aingu yutrai ik butrai hi ula ong hakmi ka jing ko ngu ka kambha ban ka kleng ki lang somok namar kat Samuel shem la kongu ya ne ka kam ka ya ne ka hukum ino ya la ka benta klet ya la jong kamram bat namar kata ula duno ya ka jing suk ka mensim ka jong bat kumjuru ula duru ya ka jing long sim bat kumjuru ka yeng ka sem ju kam sim lala ban beteng ya kata ka legacy ka jong kumtaru ngiu sa wei pat unong yo thia hakabang kacing yo thia chung Elijah ngia pule hakalenong ka khat khandai ka dohot hak kitab ka beningkong jong isim hak Elijah
uyo thia lengai hangta hatrai jong ta uding ratam hakri klau. Bat habang perkat ban ngabishar ni ngai ong ni bade ka jingyo thia jogi Kristan ke besyania haka bor ladi. Ngitep u Elijah ulong nong thulupa bakrau hapadeng ki wepat kinong thulupa. Ula long bo pla bo long bri bo klemat e jingyap. Ula lajim na jing be jung Ahab ba Jezebel. Ula long bo lari kerpang ha kanem sniu. Ula job aga jingele harol ulum Karmel. Ula la ro ban penhap da ding na beneng. Ban bamdo e kispai us em ahasaya. Tang dak tien kabola keren. Bat ban tangdu e jing kenya ulum Karmel. Henry. Ula shep ding pat ya jing berngem jong Jezebel namar ke jing peniap jong ui keleng do jong bau ha ke jing pediap jong ula thaj bat yo thia hangta hatrai uding ratam nga perkat kat ka jing krau Elijah balai u septing balai u pediap kat ka bor jong Elijah balai u thaj beduk bor kat hadu ban yo thia hangta hari klau kata ruh hatrai jong uding om dai ka jakak bebiang ka jakak bebit bantia hatrai ding yo thia hangta balai nga perkat ari bat haba nga puson bisa ba nga yo i na magta ya kini jinglong ke jong Elijah habau yo thu lupa ka nem sniu lo ong kan om don slap lem ni jer hakini kisnem hnrei tangkat bakum ke tien jonga ulai thu lupa hari wong tangkat bakum ke tien jonga ngia pule kitab benengkong gisim kalnong bakat nyau berkat benengkong kumjuru hangta haulum Karmel ulong manga tang marwehi ngadangsa unong itu lupa jong trai manga tang marwehi ngadangsa unong itu lupa jong trai kitab benengkong gisim lengkat prat kot arpuar kumjuru habol penhap ya ding na beneng ban thanggi san pengut ki sipai wong ladang along briu jung ublei tu kan hier ka ding na beneng sem ong lani sem ai burom seu trai sem ong kumba laju ong bro kat kumuk tien yu trai namang tangi i usyania haka bor jung i badai namar ka ne ka jing syania haka bor ka jung u haka bangi syania haka bor la de nginam la ban yang scam nginam la ban shaslem bat u Elijah lo du bor bor yothia haka jaka kaw umdei banatia kani ka jing yothia hi kam sem la pen sob hayu trai bat nama kata ulawan ban kersiu yu bat ula ongru tu khijot tu bamru nama ka jing le ka jinga yemi namar kata habangi kum ki shikri ki jong uru ngidon haga kam ka jong u ngidon haga jing trai ka kam ka jong u tungin kan mau bangin om aithia ya ki irmat ki jongi ginam pensatnya ya kamat ki jongi namar ngej bau blay jongi ubalong uju menen mentap su ki bom jukodro unam so tanat bagi shikri jong u kan yothia haga jinget bat haga jing shikri ya ka kam ka jong u udang ye khot bat kersiu yengi khijot bat to bam namar ka jinglet ka jingai e yemi ungka mirte kalang dirno tungine bread no ya kita ka jingle jongkado dong to khijot me boyo thia bat to mi na ka bayap te Chris un pensya yemi ublei nam da ka puram ka jongu amen tungine doai trai bi de ngi wan bandam sa sin pat ek jaba khoj e ki jome ko trai ban aya ka buram ka jingu bat ka jingiro baro sheme melau ma meu blei jonga melau blei jongi ki bangej baro hoj melau blei jong ni ke pertai hi borok ka wei na ba don do wei pat re tang ma me ko trai bi de bolong blei jisu bak odor ngi wan ban ai ka buram ka jingu shime namar ka jingi ka jome kat ba mena khot yangi na ka jing dum tliu sha ka jing sha ka jome na ka jing yap sha ka jing pun em bat na ka jing bom long e ru em bangin long ki shukri ka jome ha ka no ko benta ba mena bu yangi ngadwai men yarap yangi bangin ye long ba shei treshitom ku be treshithem nan da ka kam ka jome trai bi ngi lai puli ngide puson ki shukri ki jome
kibra yo thia ap deng ga jing sikri ga jung ki kam mo jom ngat wai tu ai bagani ga jing pule ga jing pen kan mau ga jung kan ai hangi ga jing maham bang ngirungin om yo thia kumba kini ga wei kira hikai yang ilang ba jung ki harai bangin yai pet shime ko trai melang unong pen em jungi bangin yai pet yai khmat ga jung tang shime naman ngi tips kem ba habangi pet shime ngiyo ira jing pen em trai bi de ngat wai tu ya rap ingi lembang ni kasi baro shisngi bangin la ko trai ba kodor banai penlet yai jimut ke jing perkat jungi ban IT yang download ke men sem ki khmat ki jungi tang shime ko trai kodor bangin om yo thia haga kam bar chi shikri jungi melang blay jungi melang konrat jungi ngi IT bat ngi bread yalde baro ta hek santi ki jome ko pa ka buram ngi ai shime ko pa leng bagar chen jisu ngi duai amen